Ka VDP Mawkyrwat ha ryngkat ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat ha ka jingïalam Bah Dramatis Thongni, Secretary ka VDP, u Samla Kitbor Singh Lyngdoh, President Seng Samla Shnong Mawkyrwat, bad kiwei kiwei ki nongïalam ha ka 7 tarik u Risaw 2021 ha ka por kumba 10 baje mynstep ki la hiar ban khynra kiad na Ïew Mawkyrwat, ha kaba la ïoh ban kurup shibun bah ka kiad na ki dukan, hynrei ïa ki trai kiad pat ym shym la ïoh ban kem satia. Ha kane ka jingkhynra kiad pyrsi kam duna ïa ka 240 litar, katba ka kiad phareng pat kumba 92 bilor. Ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat ka la pynrem ruh ïa ki bor ka aiñ kiba dei ban teh lakam ïa ki kam be-aiñ, hynrei ki bym ju ïoh ban kem ïa ki briew ba don kti ha kum kine ki kam sniew, katba ki Seng Samla bad ki VDP pat ki ïoh ban kem jan man ka por. Ha kajuh ka por ka la pynrem ruh ïa ki nongpynïaid ïew namar ka jingbym peit pyrman ïa kum kine ki jait jingsniew kiba la kharoi ïa ka ïew ka hat bad ha ka thaiñ hi baroh kawei. Na ka liang jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, ryngkat ka VDP jong ka shnong Mawkyrwat, man la ka por ngi la ïohi ïa ka jingjyllei jong kine ki kam be-aiñ hapoh ka ïew Mawkyrwat bad hapoh ka shnong ka jong ngi, ka jingïadih kiad pathar ki lynti ki syngkien, ka jingïadih kiad katba mon. Wat hadien bun sien ba ngi la mana, ngi la bthah, ngi la kyrpad ruh ïa ki briew kiba wan dih kiad be-aiñ hapoh shnong ka jong ngi, hapoh ka ïew bad hapoh ka shnong ka jong ngi, ba kim dei shuh ban leh ïa kine ki jait kam. Namar kine ki kam ym tang ba ki ktah ïa ka imlang sahlang, hynrei ki ktah ruh ïa kine ki nongdih buaid, mo lah ban ong, namar ki mih ki jingshah tuh, ki jingshah thiem. Hadien ba kine ki briew ki la buaid, ki shah tuh, ki shah thiem bad kumta ter ter, bad ki jia ki jingjia kiba har rukom ba pynjynjar ïa ka shnong ka thaw bad pynjah burom ruh ïa ka shnong ka thaw. Kumta ha kane ka step ngi ïoh kem katne ki kiad, katne ki jingdih ba long ki jingdih be-aiñ na ka liang jong ka Seng Samla Shnong bad jong ka VDP. Bad nangne shakhmat ngin nang ïai trei shitom bad ngin ym ailad ïano ïano ruh ba kin leh katba mon ïa ka shnong ka jong ngi bad ïa ka ïew ka jong ngi. Lada phi kwah ban leh kine ki kam be-aiñ, leh ha ki shnong ki jong phi lada phi shah. Hynrei hapoh shnong Mawkyrwat nangne shakhmat ngin ym ailad shuh. Bad kane kam dei ba ngi ñion beiñ lane ba ngi leh beiñ ïano ïano ïano, hynrei ka dei namar ba ngi kwah ban pynduh jait ïa kine ki jingsniew, mo. Namar ba lyngba jong ka kiad phi la tip, ym donkam ban batai, ki mih shibun ki jingsniew bad ki pynshong syier ruh ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba shong ha kine ki jaka hangne hapoh ïew. Wat ïa ki nongdih dukan, ki kynthei ki khynnah. Bad nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïatreilang jong ngi baroh ha kawei ka sngi phin sa sngewthuh. Bad nga ai ka jingmaham kaba tyngeh ïa ki nongdih kiad, sngewbha wat nym wan shuh ban dih kiad hangne hapoh shnong jong ngi, hapoh shnong Mawkyrwat. Kane ka dei tang ka jingsdang bad ngin nang ïai trei shuh shuh khnang ba ngin lah ban rap dyngkhong ïa kane ka jingdih kiad bad kiwei kiwei ki jingdih buaid. Namar lada ka long ïa ka kiad ne ïa u drugs, kine baroh ki pynsniew ïa ka jingim jong u briew bad ki pynsniew hi ïa ka imlang ka sahlang. Nga kyrpad ruh ïa ki bor pulit, ïa ki bor pulit jong ka Mawkyrwat Police Station, naduh ka SP office haduh ka thanat, u officer in charge hapoh thanat, OC, bad kumta ter ter, ba haba phi wan ban patrolling, sngewbha wan da ka mynsiem ba shisha ban patrolling, ban khynra, ban kem ïa kita ki nongdih. Ha kane ka sngi ngi sngewsih bad ngi sngewbok bad ngim shym ïoh ban kem ïa ki nongdih, hynrei ngi shu ïoh ban kurup tang ïa kine ki kiad. Hynrei nga ngeit skhem ba lada kita ki bor kiba don ïa ka aiñ ha ka kti ki trei shitom lang ban leh, ban wad lane ban thwet lane ban kem. Lada ki wan patrolling, nga ngeit skhem ha ka sngi ngin sa ïoh kem ïa kita ki nongdih ruh. Bad na ka liang ka shnong lada ngi ïoh kem, ngin ym map bad ngin ym pynjem ïa ki adong shnong ki jong ngi, ïa ki kuna ki jong ngi. Bad kata ka dei ka jingmaham na ka liang jong ka shnong, jong Seng Samla Shnong bad na ka liang jong ka VDP. Da ka jingsngewkhia, da ka jingkitkhlieh ba ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, ka lawei jong ka pateng jong ngi kan long kaba don nongrim, kaba don jingmut. Hynrei kine ki sngi ki por ba ngi la sakhi ïa kine ki jingjyllei jong kine ki jingdih kiad be-aiñ hangne. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kita ki bor kiba kam ïa lade ba ngi dei ki nongpeit pyrman ka ïew, ki leh aïu lada mynsngi mynshai kine, lade paidbah, kumba dei jaiñkonghan, kumba dei wedong ha kine ki dukan die doh ryngkat ryngkat, ki nongdie doh bapli, ngam kynnoh, ki shah kynnoh namar ba ki shim kabu ki nongdie kiad. Te nga sngewsih ban ong ba nga phah ïa ka message sha kita ki briew kiba kam ba ngi dei ki nongpeit ïa ka ïew. Lada phi dei ki nongpeit ka ïew, phi peit da ei, phi peit lyndet ne peit da khmat ïa kine. Kine ki dei kiei kiei kiba ki sakhi ïa ka jingmynsaw jong ka ïew Mawkyrwat. Ngi ju ong ba ki samla ki dei ka lawei jong ka dong ka thaiñ, jong ka shnong ka thaw, jong ka ri bynriew. Lada ha kane ka rukom ki samla jong ngi ki ngop ha kine, ka lawei kaba kumno ngi ap jingkyrmen. Ka mynnin ka la leit, ka lashai kam pat wan. Ngi don ha ka mynta. Nga wer, nga khot ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawkyrwat bad jong ka dong ka thaiñ, ngin kylla thiah kylla dem, ngin rai kut ha lade shimet shimet ba ngin ong ngin pynduh jait ïa kum kine. Ïa kine ki nongwan dih kiad be-aiñ hangne, nga ai ka jingmaham sngewbha, jied da kawei ka lynti, kamai ïa ka hok, ym da kane ka lynti ka bym hok. Khyndiat ruh nga kwah ong sha kita ki bor kiba peit ïa ka aiñ. Lada ki bor jong ka aiñ kim lah ban leh ei ïa kine ki briew kiba wan leh be-aiñ, nga i ma ba shisien ka sngi kin sa nang jur ki nongleh be-aiñ. Te nga kyntu khamtam ïa ki nongdie doh, ïa ka seng ki nongdie doh, sngewbha shim ïa ka jingtrei lang bad ngi kum ka shnong ba ban rat lyngkhong, ban ym ailad ïa kine ki wan leh be-aiñ ba kin pynlong jaka rieh ha ki dukan jong phi. Ngi sakhi ïa kata markhmat ba kine ki wan dih kiad be-aiñ ki pynlong jaka rieh ha kine ki dukan die doh. Nga phah sa shisien pat, nga phah ïa ka khubor sha baroh kiba don bynta ban wan ïew hapoh ïew Mawkyrwat, kiba shong dukan, sngewbha ai ka jingtrei lang bad ngi kum ka shnong ban wanrah ïa kane ka ïew, ka ïew kaba shongsuk shongsngain, ka ïew kaba don burom, kaba don akor, bad ka ïew kaba ngi don ïa ka jingkhuid jingsuba ba ngi lait kaei baroh. Hynrei kumba long mynta, peit kine ki jakhlia, phin peit sawdong sawkun ïa ka ïew, tang ki jingjaboh. Te la ka long kumne, haei kata ka jingkoit jingkhiah kam don.